Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinilongi khubor bamta kasni. Kumshi banta banis no kitilang hakaswaj jata hi seva banta kasni ka apply tri unailar ar hajar apply ka office jung executive engineer PHE maukarwan kalapal long ye ka jung kan khoi batam plastic ye ka saudong saukun jong kawa umno ka badai ka jaka pom kabla sami gishnong gi babam nagani gowa. Nagaliang jong usamla Sheikh Borlin Siangbai uberi district coordinator di SBM Maukarwat Blong ulayalam hagani gasngi bat penkhoi igi jabo jaban bat ulakan turu yagi pat ba jongani gadong kathan ba kidai ban sumar khoi ya ka mei maryang khnang ban lan nagi jingpang bat yo ya ka kot ka khya hagajing shishana du ki seng bhalang ki seng samla shnong Maukarwat kitnat sarkar ba pher ki jupun khoi bat maham yagani ka jaka ban brek jabo jaban hendrai na kalyang jungki pat ba kim jukhen kor bat sngam iki kendon bala batha lada ki pat ba kim burom chisin kasngi kan salong ka wa ka bacha khyatam mentah sing kede ho laiterik na kalyang jong ka office jong u executive engineer jong ka Maukarwat division ki penlong ya kanika program kumshi benta ban rakhe ya kanika swat shita hi seva ya kanika swat shita hi seva barok ki nokshong china barok ki district bafer kle shimbenta te ni hakanika sing ni rakhe ya kanika swat shita hi seva kumshi benta ban yada ya ka umbam undi te kathim jong kanika de ka cleaning drive water or river cleaning drive te kajingwan jungi hakanika singi ban penkhut ya kanika pot umno kanika wa umno Iwan bantam manlum manlang ki plastik ki badan hangni hasadong sakun ting yo I habang iwan hangni haga jaka yo I ba ngisyam bat ngilap ya ki plastik kum ki plastik shampoo nang ta ki sabon nang ta ki patulun lingkot ki bala kum ino kum berat hangni ha sadong sakun te kat kum ka jing maham ba ngimsha shu ban sajan hangni ha jaka lane bansum ladang ita da shampoo ngim shu te nakaliang ka jong office ni kepat ya phi baro ki bawan sum ban sai thakani subha da sumar ya ki plastik bat kham tam ba ndai shu ban ngin penongkam da ki sabon lane ki shampoo namar ya kanika babun ki sinong ki badan chani shaw chatham shawa ki penlong ke umbang mundi namar kasus bantan ya ka kade hangni hajrong te lada chate hajrong ro kidon balek jakle ya ka ni ka kemut nging yo ka jingpang kamtam ka jingpang po ka bangi khot ka jingpang penhiar nakata ka daw ngai wer lang ya pi baro pet hangni ngila don kumsi benta bani simbenta ini ki staff na liang jong ka office baro Pelawan ban simbeta ngin pen khoi ya kanika jaka kanika khoi na rowe kang ni hangne bat ka khathi ka jaka sajai sani sapo kanika jaka ba sajai hapo ni ngin salaj bat tam plastik menta ban khoi na menta te ngakerpat ya baro subha ban daya sumari plastik katkum ka jingtha na kaliang jong ki bojong district msha shu bat thang plastik te ya kita ki plastik ki ba phi wan ban ra ban penongkam ha ka jaka sajan pide ban lum ban lang no ban ra no shi kata ka de jing pat na kalian jong ka office